nya sian nya de electric scooty mat ka lawe jong ya shaka one shot Quincy Motors Damping Shiro pat ka liang no shaka e thamukas Menda ke janmir ka arpo artrik ujayong 8,000 ka erlang thari kalarat naphangi gitin sop yeng jong kidukan ki badon hapokayo makorwat kabade hajan ka jaka yang kali hakaba kawai ka kali kalau julor lut ki yet ki banakmat ki jongka nakadaw ko jingher jongite gitin sop yeng hagani ki jingja omchum ladon manu ba mensaw hanrei tang ki jing julor ye ki dukan ret bat katai ka kali ka badang yang hagate ka jaka Dan oyar para cuma oyar